Hai si Shanghai. Ban job ngidon kam ya nongjop. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satanat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Ka election MP bat MD0 how news nem wat ladangim patte bigi tarik kumta kum ki nong shong snong jong ka jelam Meghalaya ka ka bangi don kam ka bangi jenjar ka jingkrang jungiro haki babon ki benta khnang bangin job ya ki jing ngidon kam yo nong job lane ka parti kaban penjob ya ki jing jenjar ki jing ke jongi ngin ya phai khandiat haki ban ya khun ban yo shong haka shuki MP bat manu thrai bala ban penjob ya ki jing jenjar jongi Kongres NPP UDP VPP bat independen na pedeng kita nakano ka parti nyisyanya bat ka bala ru ban penjob ya ki jing angnut jongi comments